Additional Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ke Bak Roni Walang haka khat ar tarik mentau benai nailur arjar arpoar ula khot ikinohikai kontrak ke basong syak tngan hakmat jong secretariat ban pensyai bat pensngau thoi ikinohikai kontrak hak baya day bat ki kendon lani ki an jong section shispa saupusau CRPC habakren bikelak pathai khubor hadin ke jingi kendu yu Additional Deputy Commissioner u President jong ke LP Government School Contractual Teachers Association u Babu Birbor Yangtem ulai thuo yeki kendon jangka shispa saupsau CRPC bakino hikai kontrak kinmat jing lada kidang peteng ye kejing ki jungki hakmat secretariat ngala pensai na kapor jaga por halal terbentah ndrai bentaro nama angat rai ngahapan simbia ini gabu pensai seki paiba kiba graukti yangi kiba ong yangi bagi dekino hikai kontrak ai ngas ngothu bahaya ka kam kontrak ka terteng kontrak lawan kut yangi la ai order ni beri kai tangsan khandai sing tela dala weng no yangi arbanai lai banai kam paati ka arta juni benwat kam soi te ngim jupan renew hiru hadin kata kesan khandai sing kadai ke sarkar ka pha yangi hadu ki house nam te kat ba maki kidon kam yangi ban phai school kidon ki pha yangi tham pan renew nagaleng jongi andala de kapor pada ki perkhat syu yaka ai ka ban jialong yaka yeng ka sam ka jongi ke jing kata na ka jing weng san ka jongi kata halor kata ka betta ka long ba ngiya kun ngidawan na sarkar bakan lai ai nang ta ka bahar ka bangakwa kumba ka kerteng kontrak ka pau te kanom sangat hai kamdei tang ya ka jalame galaya kadai ya baro ka rihi berkoi te dai namar ba ka wan kani kanoms kiwai ki sarkar ki khore kum hadalhi prahajar tam ki perchang ban regularize ya ki noi ka kontrak namar ki perkhat ya ka babhatam ka sarkar AAP ba jo Kejriwal ki perkhat ya ka babhatam na ka banta ki noi ka kontrak ba ki nong trai kontrak kile da ka bai pat karukom bandam penyap ekinoi kai kontrak lani kinong tre kontrak te balai pat hamegalia jongi mla kumbala ong mane kiwai ki media ka jingmut jongi ba ka jinglek Delhi gauti jong u chief minister jongi balai kudu Himanta Biswas yo shatai sha Delhi bat kiwai ki he sarkar namut baki wat jingmut ban yada ya kirit kiria kumangi hanrai pleng hakabakut bantangi lapba ka jinglek man kapor ke jong chief minister jongi amdai ne ka banta ka mer ka bha ka mer jong pai pa halor kata ka banta ngan nagalyang jonga ngau hapor bala thum contract ye niru kila da pait lepai ki kot kisla jong kila pait lepai ki kot kisla jongi ki pediang halor ka nongrim bangilong qualify panikai athai ngambak la ya kata lada ngim long qualify kinam pediang nadu ka basdang te hadin bangile hikai kumtu daki popus nam ka age jongi ka arta jongi kala yai no te kani ka sarkar jongi ka pha yele ini ka takam tet ngila penda be kibun ndai tang kam tet kiba ka ba dangsa manta ngila penda be dilat ka kum ka jing betha jong ka sarkar hi arsnam nang tak 45% ki bam pat penda kila penda be kata hanra ye kani ke amtat kadai namar ba ka arta jungi kamlong ju ban pulekor tangi tai benta penlong yang i begin fail ngatrai ndai tangi ni kai kiwai ro larngi pha yele matrik benta yu kontrak sangmar nan pas nama ka arta yele pulekor kamdon ju ka kta ya baro ka kta ingi kinoi kai kontrak ro kanju ya kiwai ro ka le kanju tan rai jing sisa kum asam ngan sikro biang hasam namar bakio i kini ki ai baro ya kinoi kai kontrak ki ai da special tat kerpang na benta kinoi kai kontrak kitu ki ba plus ka special tat ki regularize no kitu ki ba plus ya ka special tat kipo ya ki kum ki kontrak tetapi hanrai namar ba ka MDA jongi kai MDA sarkar MDA jongi ka belai lam da u kontrak sangma kalaya ster kan perkhat ka ai ka banjia larang ale kumne larang sarkar jama kale kumne ka ai ka banjia ya kini ki transfer ngot kinoi kai kontrak kim perkhat ya kata ki sum mare thong bai den na kata penong
yangi kino ikai kontrak ban nong kumni bat amdai tang yangi ya barok ki badon hapo ke education department yo ina ka por kadon ke jing ki balai ke jing ki kino ikai kontrak kino ikai SSA kino ikai ad hoc kadai halar kanong rim baka sarkar kam khinsnak kam don kanu ke polisi nagabantaban panbha kata te nagada kadaw kiba shong ha ka shuki kimtip ya ka eka jingdu nong jong ke jala bro koi